Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Arngut ki briew ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïatakhuh kali kaba la jia ha surok bah Shillong Jowai National Highway 6 ha ka sngi ba ar jong ka 16 tarik u bnai Naiwieng 2021 ha ka por kumba 9 baje mynstep. Katkum ka khubor ba la ïoh lum na ki pulit, la ïathuh ba ka kali Scorpio kaba don ïa registration number ML 017830, kaba dei jong ka Meghalaya State Rural Livelihood Society, ïa kaba la ñiah da u Bah Lurshai Syiemlieh uba la 34 snem ka rta, ynda poi ha ka shnong Pamura, ka la ïatakhuh bad kawei ka kali Swift Taurus kaba don ïa registration number ML 05L 8215, ba la ñiah da u Bah Kamni Siangshai uba la 32 snem ka rta, na ka shnong Khliehtrshi, Wahlama, West Jaintia Hills District. Ha kane ka jingjia kine ki kali ki la julor bha bad kynthup ruh ïa ki nongleit jingleit kiba shong hapoh ka kali Swift Taurus, ki la mynsaw jur lem bad u nongñiah jong kane ka kali u Bah Kamni Siangshai. Katba u Bah Marcus Nongrum u la khlad noh hashen. Ïa ki briew kiba shong hapoh kane ka kali Swift Taurus la tip kyrteng kum u Bah Regan Kharlor uba la 31 snem ka rta na Laimer Upper Shillong, uba trei kum u Home Guard Volunteer ha Madanrting Traffic Branch Shillong, u Bah Kamni Siangshai uba la 32 snem ka rta u nongñiah jong ka kali Swift Taurus, u Bah Arki Salahe uba la 30 snem ka rta na Jowai Caroline, u Bah Marcus Nongrum uba la 52 snem ka rta, bad ka Kong Manda Karu Dkhar kaba la 27 snem ka rta na Ummulong Dongmihsngi. Ïa kine kiba la mynsaw la pynkit noh marmar sha Mawryngkneng PHC, ha kaba ïa ka Kong Manda Karu Dkhar la pyllait noh tang shu dep tah dawai. U Medical Officer jong ka Mawryngkneng PHC u la pyntip ba u Bah Marcus Nongrum u la khlad lypa hashwa ban poi ha hospital. Ïa kine kiba la mynsaw la pynkynriah noh sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham paka. Hadien ba la pyndep ïa ka jingdonkam baroh, la aiti noh ïa ka met jong u Bah Marcus Nongrum sha kiba ha ïing ha sem. Ki pulit ki la ïathuh ruh ba ha ka por kumba 3:45 eiei nohphai sngi, la ïoh jingtip ba u Bah Kamni Siangshai, u nongñiah jong ka Swift Taurus, u la khlad noh katba dang don hapdeng ka jingshah sumar ha Civil Hospital Shillong ha ka por 1 baje shiteng nohphai sngi.